Uba polling do mentaka sngi ka arpau tarik no pra arja arpau lai. Uloong baka Jingjop tiket unong yalam seng phalang barim uba Robertjune kharjarin banyak khonnya ka MP kalong kalenti ka jingkermen bha. Uba pol uwe na kinong yalam barim ka KSU uloong baka UDP ka don khat arngut ki MLA bat arngut ke Hspdp nalor ki MDC kentup ha ke HADC bat ha JHADC bat ka Jingjop vote ka UDP ha ke MLA election ru kalakot ar laktam. Kajingdon bun kiseng National Party kum ke NPP, BJP, Congress, TMC, kan long ka kabu ya ka UDP ka badai ka sengriulum ka ba he tam bat ke Hspdp kum ka sengriulum ka ba rim tam kilawan lang ha kaju ka rensan. Lakban kedau ba ka Regional Democratic Alliance ka ba kan thup ya ka UDP bat ke Hspdp kila se ya uba Robertjune kharjarin banyak khun ya ka MP na Shillong Parliamentary Constituency. GUI ba ka prospect jogi ka bid kan bid ba namar ba kawai shwa ka UDP ka don dalari shwa khat ar ngot ki MLA te plus ke HSPDP ka bangi tay rengkat kenon laro khat sawat ki MLA kain ki MDC te ka bamut ba ladangi nyo ya ka vote share jo ka election ka bala dabru kini artli ki seng ki lan poi ya ka like 4% jong ki votes baru khat yo tap akan ka kasih jentia sektor kedai ka kenuhun ka ba kurbun do ki constituency nak ni ki like really ki constituency di lara shimle sabat ki MDC ki badan ki HADC JHADC te kemun nambah kelarang bun ka we kata ka ba ar pat kalong ba ki national party ki labun kan dan ka BJP kan ka Congress NPP TMC tekla bon ba kat ba mangi pat kum ki seng riulom ka UDP ka ba hedu bat ke HSPDP ka ba rimdo nilai wan rengkat hakawe ka rensan ke nakata kadau ngai ba ka prospect ke jongi kan bon ba te MP badan mental de ka seng Congress ka PE menakade ki state elections jong ki babun ki state kila sha ban wipe out ha ki babun ki state te ka prospect jong ki keduna ba te kiwe ni ba kini kede ka vote jong ki baju vote ki national parties ndai ka jong ni breng lala ban consolidate ke kum ka nuksa kum ka mau tak pressure constituency kedai seat kepala job dekat HSPDP bat ke UDP kawan baar telah bi combine ya ke vote UDP HSPDP nang tu tekala dega bogor ke ba bet ba te kumtar ter lebih pet i ka prospect jongi kam tam bangi yo ru yo candidate ba karta ka jongu kadang biang ba bun ki ksar nya cerum cheneng tu lala ban cover khamba ban ya ba kiwi ngai kila